Pdiang sngewbha ïa phi ki paralok baroh. Kong nongshad ïa u Blai Kynrad. Dei ïa nga ni ka lad u wanrah sha phi ka video. U ïoh pynïoh ïa phi ka mon kum stet fried rice mynta ka sngi. Te khublei shibun ba da ïa wan phi sha kane ka YouTube channel ïa nga. Te sngewbha ïa peit ïa kane ka video haduh kut. Ham skip re. Nang ïoh man ïoh jingmyntoi. Te ini por pynïoh ïa phi ka mon kum stet fried rice. Wei ba suk, wei ba jem bha, wei ba ïeit ha ba leh ha ïung leh. Te nyngkong hi pynemkam ïa ka um. Pynemkam da ka thnam ha. Dei nu da ing ka um. Sait kho da ka thap. Ni kho to u juha rice. Rampal. Ni kho ïa phi ïoh na ïaw. Te i por ïa phi te kin ha, da thap kho, por ïa phi te tarta ha. Ini video bun iba ah mo, itu iba emkam emkam pynïoh. Bun emkam iba slem rim em pynïoh ni ba wa. Tau chim wei por ïa nga ïa phi, wa peit ini video. Khnang u ïoh suk, ïoh man ïoh suk, ïoh man ïoh smat. Te bun iba ah oi ïoh emkam. Ïoh phi iba emkam emkam da ni. Te sngewbha ïa peit ïa kane video haduh kut mo, ham skip re. Dei ne te ïa share, ïa like, ïa subscribe wan, kitu ki bym subscribe. Te khublei shibun ïa kitu ba dep subscribe ïa. Te nang ïa kyrchan ïa nga, nang khmat ïa ngi shakhmat re. Nang ïa shu shu ngi shibun ki video mo. Te hadien ba dep hi ni um te. Ïa kin bha, kin bha duh. Ïa ki lei lang. Kin bha, bun sien jam na noh um, um chong tre na buh. Kam kin bha. Ni por ïa pynman kam ni ïoh ka put kam na da biang. Am pynjem mo re. Ïa te ïoh sait na wan lei li doh. Ïa dep sait li doh ïoh chet serwa ni. Chet ïa pok pressure. Ïoh smat. Smat ïoh bam, da jan ïoh bam, da te thngan ïoh. Te ni pressure cooker. Ym ni dat phi ar sien, le sien ki ksep sen le ka wai. Tu ka um la ïa tu ba ïoh ïoh serwa na. Te thang ka gas, te mo khluk, hadien le sien ki u la biang ti. Te hadien wa dep pyndam ïa ka gas, ïa kam wa phra, ïa 10, 15 minit, 10 minit da biang hi, te sai noh ïa ni doh ma. Mar pyndam hi gas ham sai re ni doh, ïa hawa. Rap duna la ïa ni pressure. Nang wai doh la man ki u di bha sa. Ma. Te sai ki bo hajar, bo hajar, bo bai tlu. Ni bo pliang le em pher hi tang wai doh em. Em kam hau. Mar dep bai pressure mar sai ham ni ki pok pressure shi slem. Lai ki tuj, lai ki jem. Iman ki war khiang ha, buh ha ki thaw wa. Lait ka um mih, kam ki kre jar ma, ka tu buh. Te ïoh phi por da sait ïa u jhur. U jhur wa toh wa karot. Ka u sumrit jhur. Ini dang bit da biang da bang. Boi ra da standard, da special, da kunjan special. Da kwah phi bang standard le da pynïoh phi. Phi por ka mon kom chet. Ïa ki fried rice bun jait item. Ini por phi sa ïoh por ra u batai phi ka mon de. Ini por ïoh phi ini don hi. Ha ka next video wan boi na u chna chibun video. Phi da pynïoh. Ni ïa phi. Te ki jhur em kam kini. Doh hadien wa da khiang ani doh ïa phi. Te leh ha ïoh bang ha. A lkhot lkhot phi ki kam ni. A khian khian ni phi a khian chuh ïa ni ka. Lynta a ïoh piat. Kre ïoh piat. Nga da challenge phi ba te kwah bam. Thngan ha. Te Tu, dep ready, tu sah sor sdeh ma. Sah sor sdeh ka tu. Te tu da jan ïoh ani ba. Ïa la da jan ïoh ki ïoh kumne man. Ne dep sdeh ma. Te kwah wan test. Wan ne dukan ni. Ïa thaw ki a. Shane sha la bor. Sha Murlong bor ini. Sha jan kita nere ma. Jan skul ni. Murlong ni tu Memorial Secondary School. Bakla ka. Te kong hi thap ïoh piat hadien na te. Sdeh ïoh piat ho rap su belum lam to ïoh rau. Te tun ïa doh. Ïa doh sdeh ïa doh fry ïa doh. Sdeh kylla kam ba chi 5, 3 minit. Te biang 3 minit. Tu ïa thap sani. Theh sani jhur ni ko rai. Jhur ta kini u ta ba na. Ta kin ba ni jhur em kam u sdeh ki kam wa chi 4 minit ro. Te ni te thap noh ïa ni, theh noh ïa ni. Khat ni fried rice theh ni poh karai. Mix lang ïa ni. Kin ba, mix ba, mix lai ba, ïoh pang ha sa. Te i khñiang wei, mling pynai phi de. Khñiang em kam kam wa chi. Kam wa mel, na em sa, sa tu sap ko tai phi mel. Bagi ni ka siang cha yang te kam wa san ru siang cha em kam yang ma. Ni ja, mesti o, ni fried rice, ni de em di ar liang, ar plate ma. Te ni khñiang em kam te kam wa ru siang cha. Hadien te ïoh phi e ni, ni wa ber ni to ni, ni kong i blue, te wa ar ki Ajinomoto, te ki i white pepper mo, i murit, te e se soya bean sauce, te ki milai. Ki milai haduh. Ki kledang haduh. Ki klemit haduh. Ya, ki plot ki dang dang, ïa ki jok. Ki ka chet fried rice, ki jok em mo. Chet ki fried rice, ki fried rice. Ya, hawa i phi vinegar no, hawa i phi ni i soya bean sauce. Ya, kajak kajak, ki kin. Pait ka mo ni kalor no. Ada bun rai vinegar no ngembang. Ngembang no. Oh, ki jaw ni. Ni jaw ngembang. Te tok tok ni, ni ïoh phi muda da brown mo, da la rong. Brown ko ni. Te da biang nam e u brown re ni u so re na. Te da kin ha kam wa chi. Ra ki dei 10 minit. Te ini te i vinegar. Te sa u murit, murit black pepper. Te ka. Ki biang ïa te. Sa kini ka mynchit doh ni. Ini ka soup no. Ini ka mynchit doh, mynchit syrwa. Tong hi, itu, itok. Kam wa chi san ru siang cha hi ini. Ber ini ha i fried rice ini wa hadien wa da dep ki fried rice. Ini tu soup no te kin lai ki den 1 minit. Den te da hoi ba. Ready no ba na tu. Ïa ki dikhat ini. Katu da dep ba. Tu sa sa ba mani ma. Dei shibun paralok. Ba wan peit ïa ini video ïa nga. Te anu sa comment seno, wa peit phi video, wa like, wa share phi, wa subscribe phi. Tam na ku than subscribe te sa bang ha. Ba ha phi video man sni ma dei ïa tang wa ngi to dang like krek nga nga. Te ngi phi video man sni. Por wa khlui kam wa ïa o phi phi. Te tu te don hi, khublei shibun ïa chen wan i ha ka next video tip ïa u phi. Tang wa sngewbha ïa like, share, subscribe. Bye bye, ïa chen wan i. Mo paidbah, khublei shibun.